Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kekelam COVID-19 kala nang penserkai susu hakane ka jella ha ka batang ha ka shisngi kata ha ka sngi balang ka khat khandai trek ubna jemang arjar arpuwei kila don hadu arpu sangut ki bayap mad hadu praspa anyo pu arngut ki badang suyo thamma ye kane ka jingpang hadu menta ki badang don ha pedeng kane ka jingpang ki don baro san hajar nyospa anre pu khandai ngut bat ki bayap pat kila don hadu laispa anyo pu khandai ngut kat kum ga jingkhan benya jong katanat ka koj ka khia ka sarkar jilla kilia tho ba ki bayap menta ka sngi ki kenthop ya khat nyongut na East Khasi Hills District saungut na West Jentia Hills iwei na East Garo Hills iwei na Ribhoi District but iwei na East Jentia Hills District ki badang shuyo pangru ki babun ki dai na East Khasi Hills District but ki don hado sanspa hanyo puwaingut ki badang shuyo yakane ka jingpang ki breu ki badang shuyo pang ki badai na ki weipat ki district ki kenthop ya ka East Khasi Hills District arpu arngut East Jentia Hills District arpu sangut North Garo Hills arpu waingut Ribhoi District nrupongut South Garo Hills prangut Southwest Garo Hills saupongut Southwest Khasi Hills kendaingut West Garo Hills nrupu prangut West Jentia Hills lai pu nyongut but na West Khasi Hills pat khat waingut kat ba ki balakoj menta ka sngi pat ki don hadu south pa khat waingut Thank you.